Tihakan ni kapur ngasaw ka ban pha ya ni ka khubor sha kari bekejat benriu ya ka jing sngaw lingo kaba kom ki dukhot jong kari bekejat benriu ngidap da kata ka jing sngaw rem ban ka jing sngaw lingo ha kaba presiden rangba jong ka khasi student union wei na ki noyalam hang ne po ka jat benriu kaba kom kari bekejat benriu ngitip balada kamdon sa kini ki khun samla ki batan rong ya kayap ka im jong kari bekejat benriu ngila long sha tang kita inong tong bat kinong thoding hang ne po kari bekejat benriu nyau trap ko jongi pan ngasaw ka pan bu ki jingkeli hakmat jong ka sarkar MDA kani ka po kalong ba mentaka mit pikem yau presiden rangba jong ka khasi student union balai phim kem yau SP yau DC deputy commissioner jong ka East Jainti Hills district kibala pendon kam bakla ya ka bor ke jongki ban kondok ya kata ka public hearing habaya day bat ka jingle donbor jong ka Shri Cement Factory nasaw ban pha ya ka khubor panakaliang jong ka khasi student union kimi syakmat ban yada ya ka hok jongi kum kari bekejat mendu kimi syakmat ya ka ban yakhi ban pentikna ya ka jingsingan ka thungkam thungjam hapok ka imlang ka salang hapok ka jela ka jongi kimi syakmat ban dawa ya ka transparency policy ban yada ya ka tagi syak khnyot ban ka hok jongi pajba no sosnong hang ni hapok ka jela hang ni hapok ka ri bekejat mendu let's say shibun kita ki jingkeno kiba mi hadin ke jingyat rally ka peaceful rally jong ka khasi student union handai ngasaw ka ban ong ngamtip ya kiwei handai ngasaw ka ban ong bagitu ki jing klumar bagitu ki jing sim kabu imat ka don AA hawaya dei bat ka jing jia ka jing penyat donbor ya ka public hearing hang pei hapo East Jainti Hills district namar kata ban lap ke jingisha ngisaw ban ong dei ban kem mardor ya superintendent of police jong East Jainti Hills dei ban kem mardor ya deputy commissioner jong East Jainti Hills district om ban kem ya nong yalam jong jaj beru jongi kalong ka bakla hadu kata-kata ban kem ya nong yalam ubayalam ya pajba ubayalam ban pensengau man pha ka kerwo sa ka sarkar ban sngap ke jing dawa ka jongki namar ki dawa nam ta ban singan kaloi ka jonga ka jongpi kalawai ki khun ki kti ki jongi ngadon ni ka jing suba ka bajur ba yo le se dei ki breu ki bala pha da kim nongwei dei ki breu ki bala pha da ki company hespa bawan ra ya ka jing klumar tang ban yo ban penthok bria ya kata ka peaceful rally jong ka khasi student union imat ka don AA selendet namar kata ngasaw ka ban kentu hang ni ki padang snong wat kerki ya ka ban kenthok ban kenno namar phimtip ya ka jing sisa wat kerki ya ka ban kenthok bat kenno namar phimtip ka jing sisa hatu phila kenthok hatu phila kenno ya ka ai ka baji hang tai po East Jainti Hills district hapala syati ya ka surat haba syak penpat syak penpra ki ambulans ki bakit nongpang haba ki syak kawang mau ki pajba ki bamut benlej ban aten ke public hearing don na blang jong pi ki bakondam ngisaw lingo adu kata-kata balai ke sarkar ka penslam man kem lane ban suspend lane ban wengkam yau SP yau DC jong ke East Jainti Hills district ki ba misconduct ya kanika public hearing ki kem penban ya ki nong yalam ki bau yang ban yada nam ta ka hok jong pajba no sosno ki ba yang ban yada ya ka hok jong ki khun ki kti jongi hang ne po kejat pendeu bat kitu gijing kelumar kitu gijing penthok bria ya ka peaceful rally jong ka KSU ngasaw ban ong don ka ai re ka ai selendet ki ba wan ban sim kabu
tang ban pen tho brie ki bakin du ke jing shania na ki pai ba kom ki pai ba no so snong hang ne po gari be jaj menriu la ro unong yalam ubayalam ya gari be jaj menriu usak kem usak keno usak parep lai pojat kadai kamram ke jonga jongpi ban mi syakmat ban yada udai udok usnam ujongi udai uhenmen upara ujongi aso ban ong ka don kam yang apa depi ban mi syakmat mentaka kenti om bangin su song hieng om bangin su hun man pule ki comments om bangin su snap ya ki briefing ki jong ki press ki media aso ban ong kala dai kepor ba bangin su song hieng kam dai su ka ayam kam dai su kaya kala dai kepor bangin ni mi madan ini mi ba mentah pikir ki ban kentok pikir ki ban kenok ya ki nong yalam ya ki dukot jong kari bagi jat menriu pimtip ya ki jing isya mano besim kabu hakane hato pilak keli hato pilak keli hato pilak pej hato pilak kentok hato pilak kenok ya ki jing syak penyap jong ki perdok persnam ki jongi kat nungut ki perdok persnam ki jongi ki balak lej hang tei hapo ishamati kanungut ki perdok persnam jongi ki balak yap hang tei po tham motor kanungut ki perdok persnam ki jongi ki balak yap haka keti jong ki ketang suloi jong sorkar asam hatu philami syakmat ban kondam hatu philami syakmat ban kentok namar kata ngam syam la kersan ya kanu ko violence movement henry ngatip bagi don ki no sim kabu namar kap empat yo ya kata clear picture mano besim kabu hangi nginum tip namar ba ngiyui bat ngisaki wat ya kesurok ki nut banti hakmat jong ki polis hakmat jong ki magistrate hakmat jong DC hakmat jong SP saya kan ka peaceful rally tang ban pen pulom no ya kita ki mat jing dawa ngatharai kamlong ka ba begin le ya kata ban hijack ya ke isu ni la banong namar kata ngasau banong ba kom ka ribe ka jat beru kala dei ka ya ka ba biang ngidon kam ban mi syakmat ngidon kam ban peni ka jingbi jong ka khasi student union ban penti kena ya ka transparency ka thungkam thungjam hapo DSC ban penti kena ba ka hok jong paj ba no snong kam dei ban syak khnyot ban penti kena ba nginum long kita ki nong to ki nong thoding jong ki khar hespa jong ki cement factory ki company cement ngaso ka ban ong kajing ya ki kajing ya kesar ka joki om ban yo nong maki hanrei kadai kajing yo nong ka jonga ka jongpi khamtam ki khun ki ti jongi namar kata ngadon ni ka jing sodiau ka bakrau banga penram jur ya kan ka sarkar MDA ka ba kamnut haduk menta ban suspend lan ban kem yu DC lan SP jong ka Eastern Hills District hanrei ki kem penban ya unong yalam jong ka ri be kejat meru ni penram jur pat ngasau ban khot ban wer ban ong ba ka syong hanga bat hapi mata hatungin aili bakani ka sarkar kan yo ban le kat bamon tang ban pesngap jar ya ki besim khia ban mi syakmat ban kren ya ki mat ki jura ngani ban pensothu yo pat ba ya ki jingsha le donbor ki jingsha thombor hakani ka sarkar MDA namar kata ngisau ban ong ba ka sarkar ka ban plat mardor yo presiden jong ka khasi student union bat ka ban kem mardor ya DC but SP jong ka Eastern Hills District